Te Bah, phi ïathuh ïa ngi, phi ak kum ei na khlieh Hajuk? Nga ak kum u rangbah shnong. Rangbah shnong ban bishar ïa no? Ban bishar long kata mo, kum rangbah shnong ban bishar ïa kino kino ki kam sniew. Te ka wan katu ki wanrah hapoh ïing bad nga bishar ïa u Madiang ba ki ong ba u shu ïa kata ka blang. Te nga bishar ïa u kum u rangbah shnong. Te kum u rangbah shnong ruh u klim ruh nga ngam dur ban shim ka rai marwei. Hynrei ka shong ïa ka rai paidbah. Kata ïa ka rai kaba. Phi ak tang tu ka pat ba bishar shnong ne? Tang tu ka pat hi em? Phi ak tang katu ka pat hi. Phi dei na ei ka shnong phi? Ka shnong jong nga hi ka dei na tu na pok lai ko dingan ni. Oh, para shnong para rangbah. Oh, para shnong para rangbah. Marjan hi. Marjan ïing. Marjan ïing hi. Kumno phi kynduh ïa u rangbah? Kumno phi ïa ak klim lang ban rangbah? Ong kumno rangbah? Ka jingkynduh ban rangbah hi ka long ba, ka long nyngkong hi bad Bah Kidrina mo, Bah Kidrina mo. Ai khublei Bah Kidrina ruh. Dei ka nyngkong namar Bah Kidrina ruh bad nga ngi ithuh ba. Ithuh ba, te bad u khun jong nga ruh ithuh ba. Te u ong ba ngin shoot ïa kane ka film Kajuk mo, ngin pynlong office ha ïing jong ki. Te nga ai beit. Ki pynlong ka office ka jaka, ki bam, ki dih, ki thiah, ki dem, ki pynlong office hapoh ïing jong nga. Te ka mut ngam ïoh ki ong ba ngin sa kheiñ da ka bai wai. Hynrei ka dei jong nga ka mut nga kwah hi mo, ngam ong tang katu ka juk ba kan kiew. Hynrei nga kwah hi ba kano kano ka film Khasi, ki serial Khasi, nga kwah ba kin kiew hynrei. Kata ka jingkyrshan jong nga da kaba nga ai ïa ki ba kin pynlong office hapoh ïing jong ngi. Ha shnong Malaikhudangan phi leh aïu shnong? Ha shnong nga treikam la jong, hynrei kum ban peit lang ïa ka shnong ka thaw, shnong kum ka district member. Te ba bun ki kam lyngkot lyngkhai nga pat, ka kam shnong kam thaw. Hato ka pat ba phi bishar ïa u Madiang ba tuh blang? Baroh ki briew dei na Laiphudangan hi ne? Oh, na Laiphudangan tu. Ki dei para shnong para marjan tu hi. Ïa khot lang tu. Oh, ïa khot, ïa khot, ïa khot ïa ki, ïa ki wan na. Phi sngewkmen ne em ba ka film jong phi na Nongkyndong mynta ka haduh katne ka ïa ïew ma? Nga sngewkmen. Nga tap da ka jingkmen, ani ka jingkmen ka mong ba ym lah ban batai mo. Ba ngam poi ka pyrkhat ba ki khynnah jong ngi na Nongkyndong ki long kumto ba kin kiew. Bad nga ai khublei ruh ïa kitu ki paidbah kiba la wan peit ïa ka film Kajuk. Khublei nongkyrkhu ïa ki, ki nang ïoh ka lad ka lynti. Bad ba ma ki kin wan peit lem ban ïa kyrshan lem wat ïa ki film kiwei kiwei ruh ban sdang wan. Kata ka jingkwah. Balei phi slem ban wan peit haba ka film la don ta lai taïew ei? Oh, ka jingslem jong ngi kumba ïathuh mynne mo, la don ïathuh ba ngi dei ki nongrep. Te ka jaka rep jong nga ka long kaba kham jngai na poh shnong. Te shisien ba ka la leit shata ngi hap sah da ki ar taïew, lai taïew. Te ngi buh por kata. Te ngi shu ïa kylli beit na u khun jong nga. Long lano ka film Kajuk kan kut. La ïathuh biang ba kumta kumta. Te ngi peit ka ki mobile ki ong ba oh la extend biang haduh 4 tarik. Te kata mynta ka sngi ngi wan poi ke.